Nagabenta ki khubor baman kasni page but subscribe ya u Antor News. Kublay phi baro kini longi khubor bam ta kasni. Shimpor hadu live sau Kynta ban pelat yu Dohkha Blue Whale u badang red sheduriau. Shu lay thu ba utei u Blue Whale ula sakut hakawai kering kau duriau ka badan ha Mumbai lay thu ru bah ka jinge trelang jongkit nat Forest Department, Fisheries Department, Coast Guard bat ki jendal steel work kilala ban pelan yu utei u Blue Whale u sakut ha ka ring kau duriau. U Rajesh Rikir u badeiru u officer jongkat nat Forest ulay thu balalam yu utei u Dohkha ha ka step jongka snining kong bat uong babun ki briu ki perkhat ba utei u Blue Whale ulayap tat hadu ba utei u Blue Whale ulapan ki ya utudong jong u bat ula ongru ba utei u whale udang dei u badang ren ba dang di don na ka keme jong u lai thu ba ka shimpor hadu live san Kynta ban pelat ya utei u Dohkha Blue Whale u belajan du jan sha ka duriau.